kilai sepak tamngut kipat ba ka second Jowai constituency kilayo jingerap da kitiar tre mystery na UMLA wailat miki shela lengba ka special rural works program ni ki SRWP scheme arhajar khatkhandai hadu arhajar arpho yakini kitiar la sampat ba ha ka jingalang bala penlong ha hol ha mukla nongrim bala donlang UMLA wailat miki shela UMDC ka JHEDC u otomewat lamen bar kipat ba nong yo mentoy habakran hakani kasngi wailat miki shela ulaong bakum unong mi khmat kathan uyo I ba kakam kajam de ka ba e bha hakini kisngi kumta nagabanta ki ba nang bastad ula persang wanra da kalat ai jinghikai ban sengkam sengjam yaki weipat dan ki ba ulayarap hakirukom ba pher na lor ba un sapet yaki weipat ki bampat yo jingerap kuntup kinong rap bat ki wei